U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la pynlong jingïakren bad ki khynnah kiba la ïoh ïa ka khusnam ha ka ïing sah jong u ha New Delhi ha ka por 4 baje janmiet. U President ka ri Egypt, u Abdel Fattah el-Sisi, un sa wan poi sha nongbah Delhi na ka bynta lai sngi. U President Sisi un ïashim bynta kum u kongsan ha ka jingrakhe ïa ka Republic Day jong ka India kaba 74. Ka India Meteorological Department ka la pyntip ba kan sa don ka jinghap ïor ba malu mala ha Himachal Pradesh ha kine ki san sngi ki ban wan. Ka Eastern Nagaland Legislators Union, ka seng jong ki nongmihkhmat na ki district ha ka thaiñ mihngi jong ka jylla, ka la rai ban ïakhun ïa ka election jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Nagaland ka ban sa long shen. Ha ka jingïalehkai cricket, ka New Zealand ka la jop ïa ka toss bad ka la jied ban kawang bol pyrshah ïa ka India ha ka jingïalehkai ODI kaba lai bad kaba khatduh ba la pynlong ha Holkar Cricket Stadium ha Indore.